Welcome to KBM Review. Nengkong ngaku aban ai kublay kerpang. Ya pi baro ki subscriber ki bala ai jing kershan ya kane ka channel ka jongi. Ya. Hey, hey, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hey, hey, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Kaki hajar kiti ubon rong ngala jietang ya pi Banlong ijonga ilong kumi puri blay papa
daju iyak menlang kumbah ngalamut dur menta ngalayo ali hajan jonga daju iyak pinyando Now the final round is Thrang and Nongdhar versus Rishan and Destina.
Putrang bat kene pada kila jap ya kene katang kaba angkur tingka. Paralog bait lada pia itenat iki program ki bang ya pen i hang ne ngakerpat jur ya phi ba pen ya ai ka jingkershan ka ba pura ka jong phi da ka ba like bat share ya kane ngin saya shem biang hakawai pat ka episode kublai shibun kublai shi hajar ngo